Iroi try sesin pat ngai play pi baro ha kerteng ke berempor tam ke jong jisu te pilai ke li nga kong Katno sien nginta ha ke shitaiew ya ke umphniang pynjah Ñiuhlieh pila banta man la ke sengiru te lada dunaru kamot sau sien shitaiew pide banta te gidon giba le rang dan sau pila banta betang ke umphniang pynjah Ñiuhlieh te gidon pat giba le rang ba unli te pita do tu hena tiki ba kot bor ken shim ba tu powder yong uni rap gloy tiki ba kot bor pita petang tu hena kum tu ru la biang hi tang ba le tiki na pat ye ken ke umphniang pynjah Ñiuhlieh ken le tiki na te la da pipen kluj kan kam ha shibun te la da pim dan por re shu kan ro be kum to ta ben te la da de ba pi juta ayu pi juta hena te tang ha kasi badep ta hena ta kini ki benta bajrong ju Ñiuhlieh barokhoy te ha kasi ba phim ta hena rapat te nai penot kesan re ta betang ki dok khli te kini pat ki bem ta hena re te pendai dot ki benta bajrong barokhoy namar uturu kelarong hi ngayu i ala de sedang men kelarong namang ta lot te kini ki benta bajrong ru ngata te na pot rai khli ru ngata te wat la da ta hena ru da phim sngoluk kesan re phi ku benta tu ki benta bajrong wat ki tu ki basau ki kelayong ngai iu Ñiuhlieh la jong la rong te tu snyo kan tu basau ru tamba na telong pan un sapen mi suki da uba yong tamba phi tang sulata tikena bhashi benai ar benai ne em da ula hab ne em un sami pat da u boyong ken tamba mdei ro bong barok khwat kin sedan be katu kat ne ki bala nang mi do boyong kum tu te kan salong ha kata kerukom tidak pita ruta ada kejinget ken mo tak ada kejinget namar ba keni kedua ketika jing ibor ke jong play te dua shwa ha uble shwa penta te kembala ju hikai na ke por sepuli bul bha sedua bha ruai bha sngap ha ke jing hikai ke bala ju hikai wat ju mai wat ju nia wat ju bishni wat ju lorni wat ju arsam wat ju krens niu yanu ru te namar ba kam jubha rengi bangin krens new example nantama usutan udon bet kenika udon bet kenika buat ban pen laptop iki priu ne em te kumentu kesingi ketu kan news ke ba ong ba itu IMDC i don ketu ka pilar biar hang tu hapo kakali te ladangi khoi nem ka jingmut ka jing perkhat ngin ong ha ka donu ka jongi ni tips ai yom dai pan ntangi shukuno long se ai den em namang kilam yu i da kamat la jong te henrei lada ula jopo usutan kila keren de kitin ki bomlong te katuru ni la feel no te aingu yu try ba ngang super khat mtu kasi oni yo di manu ru te tamba den hakali jong i te shukuno ru kuno he kala padlong henrei ki bru ki la ken thok mtu pati ma i ai te ni tingim la ban yu i te lada dei nem dei ru ngashi ong ha ka don nuan utip hiu play na marcha bom dei ra kamot ila long kita kinong bishar bom hok em te kinong bishar lam ler em te lada dei ru ngin duwai na kabta jong ki henrei lada om dei le te Katno kalong ka jingja burom ne em te namar kata ni man la kasingin em ni habat perkhat bahai ka jing em ka jong ni ba ngim de te bangin lapla bangin krens new you what iki badai e bangin kren ru minam kren te lada ki dei le ki bom dei te kamot kam long ke bete yengi baken gran kulmar ne em te la da pila puli bible bhala duai bhala shakri bhayu plain em te ki kaching long je im jong phi kala long ha kata te karukom la long la nang shu te ban gran sneu la mi bitang ka bha bat ngani thu i phi la da ka mi ka bha ne na hin tur jok phi ke baro kalong ka bha i phi te nga man chwa ka dur khmat nga tang ban pati priu ru long shu ala tap be ka jan chatu shane te henre ka dang mi kisngi uble na pen khia ka dur khmat ka chunga namar ba nga mi kinyang mong kini nang ni ro mi man tar hoi dang don hi tang bada don makna long ima shu te mi tho shu ra te dangi la shakri yo blen em dangi le ka dangi di ka no do wai ta ka no do wai ka long do wai ken te de namar kata daw nga ka dang wiki sngi ki por nga il de pangala nang khoi ngala nang kwat ngala nang khia kan te de namar kata daw ngi nam yawat ta ngi jing bha bre ko bashabar ngin kam yawat ngi jing bha bre ko bashapo te tu shampoo pat kum no penan kam tu shampoo te
dalam umphniang shibun hatela long latib ha tela da phimut banta umphniang biang tela da last le hi sin sle la biang hi tela da phimut pa ban plach new am phi hab sle hadu ban da khoi sle hadu sau sien ru le re ai khin ya chwa pat ken man lai luksan na marka tu ka shampoo jongi ka sbo ha te chuma phila a chwa kum tu shiminet phila sle te phila the te phila sle biang du la khoi ru khai ka tu kala tin em te phi massage ba kum tu nem te kini ki ban ta ba jrong jong shnu le ba kum tu le ba kum tu te kini ban ta jong shnu ba ro khayam ba un jam ha shnu jo phi le ba kum tu ha du shi pho minute e la phila te la phim la re tang san minute e kin le shne san minute e la phila pa le ski kum tu te shnu jo phi un sa pharnai un sa itanat ken te na mar bangi dang ya shnai kini ki shampoo ngi dang shnai kini ki da bai ki ai te la se yo phi yo do shampoo bam basru phi safun nga te safun be nga se thu nga man le pat kum no sa tai phi te wat ju slai re ta ba kan ni ga bang shna man ta te kala bes te nga on le final no na kan ni na mar man la sngi ma kim dan jing ta re la da usnyu jam pernai run em le se dona prejo pi yo do bom long kom ta na mar ki babun ki rai phone ya kong best ba shampoo bangi sle don pat ki phone nga kong the best ra uni shampoo kuno ki we ki on best tenga la so to o de ba de ha ko por ka banga ngale de kum we re tenga kwa bangan tip kum no ka long tela da ka long kom ta ru se ya thu be nga jele le re ti ki bata ki umpnia mis nyu ru la da pis ngo ba Pins ngoya hab re tu na markani ke bai misnyu ka bangashna ka di ka bi rapru kaya rapru ban ayu te kaya rapru ban pynjah jing thakli jing ai te don pat ki bom ya hab re phila ban oi nga kong ham ngoya hab ra to umphniang an ple de ko we re pat te phila ban ya thu ba ken nga te gitu ki ba pha message don shibon hai pha message phang jing post new te na ma ba ki bon plat ki nong pha message ki don ki bang yo ban puding yo ban reply ki don ki bang am yo te wat nom ngoi e re na mangi dang long tang ki brio e ki bang yo lat ban reply hi henre ki bom yo ban reply sngo ba ban map le mi nga te ki bang yo ban ra ka phone ngala ra e ki bom yo te ngam ra re te dan te teng ki la ra ki ni khna pat kum ta ter te phila ban pha po message jo phi la ne phila ban chu le chim be i du gi da wai na gi du gi chaka ki ba yo igini gi dawai la da phim yo ban phone nga te la ne phi la yu i ke videos kum no ban ta phi pe ken search nang to kum no ban ta ka ta shumut phi yu i ba phi yu i ne man ta ba ngi laเป็นมีกระไว้คาแต่ไปชุดหัวไปกุมโนบันตะไอกระไว้เป็นจากทาแมนแต่กุมโนบันตะไอกระไว้ปังมัดตะกมุดกะละวันเป้าฮีกะตุกะกิตุกิวิดีโอสกิจองงี้แต่ละne phil la yu i gini ki videos le semen ta phila yu i te ha ka por ka ba phi yu i phi sngot ho ba ka tu ka video ka tan kam mi phi sngot ho ba phi ha ban ne thi gini ka dawai te phi download lu pa na ma phi wat biang phanam shem ne em te shule kum ta kan te hanrel dang yo pakalat ban ra pe hi mte re ba ong bangam jura kan nya ra pe hi hanre yo don kum no te yo nga ya lat kum no jing long brio to bom biang te phi da ban chu search kum to la ne phi la ban phone ru te la da phi la pha bo message ru la da ngim yo i ra to por phi message biang khnang ba ngin yo ban pe biang pat ken na ma to ka message ka la le kham sha jingai phi la pha message biang te ka kham ba hi la pha da ka message tang ba la da phi don kam pat ban pha kinu gi do wai ki bolong kerpang shop mod pran te phi ha ban chu phone hi na ma la da phone ru ngan nom yo i tel da pha da ka message ru ngan nom yo i re te ba ba phi chu phone hi la da dei ba phi don kam kerke te phi don kam kum la sha phi kum ne kum ta singi phi don kam men met pra ba ji kum to phi don phone ngala ju ong barabor pra ba ji kapor pra ba ji phi don kam ba phin ayu te kapor pra ba ji phi don kam ba phin phone nga te kapor ban order tiar ka te pra ba ji te kinu ba phone ha por pra ba ji te kin la ki la ra ba hi ni khna ken la da dei ki tu ki ba don kam man pha ra shpom pran na mar ki don ki jai da wai ki ba ngim bu rahmat pran phi ya order ki don ki jai da wai ki ba ngim palai ba re ha po youtube ta ba ngi ai ki te ki da wai te kamot phi ha ban man phun to pra ba ji ken pra ba ji ngila su thu ka de ka por bai ka ba ki mut man pha rai ai ti ki ni khna ki la ra ba hi ken
te ngai pi las ngau tho kar kum ta e tu umphniang ba yu tu shampoo te tu henna ru phila ban ta hisin shitaiew ne arsin shi banai ne phila ban kle ba powder yong kum tu man le ha tu video la ne phila ban le betang tu henna ru tamba kan ma wat ju phut kan ma wat nam ta shu ki rong chemical ai te kan ma wat ju trot da ka tersim te tang ka do phila khia hi tamba ngai thu yu nyu la jong u la pher shaba pala thi ta kan no te kumba arbanai thrai bangala shibanai thrai bang ta ti kina kan bangala ta ti kina bha la shibanai te ban ong kan riu banai te hispa na ba hispa ngai kan si yo khia ba ti ba kwai ka jing khia le ti kina riu banai te dadap nang tu pat kita tang hisin arsin shitaiew dadap nang tu ta pas tang hisin shitaiew kamot phi pendap ba ja ka arsnem te penmeli ni ki jing bam khanang bala sha onda phila ko la khia phi continue sa tang hisnem phim dan kam shuban continue penmelian dan bam sok meleng tam wa jumlian dan bam palat bam tang arteli na makan sakta ka ko ka khia te phila ban bam kai tang arteli lai teli ha ka shitaiew ru lane phila ban premium shana kulai bam ar shamoj ha ka shi sngi lane phila ban shet jo da u palang te phila ban bam ki sopam granat phila ban jet uwe ni kita phila ban bam ki shina budam phila ban bam snap core phi la ban shet jing ki jing ta ru ile ban shet ha ka rainar te kita kan kita ki ban yarap ya phi ba onda phila khia na ma mentala da phi shubam tang kutu ki so meleng ru unom khia re te lada phi shu ta tang kan ni kra wai te hoi phi khia hi tang ba un sami biang pat lada phen melin lu pare ki jing bam te ha ko ju ko por ka ba phila ta e kini kra wai ko ju ko por phila melin ki jing bam da phila e kam le shu ra pat te hanre dala khia ne hum to wat nam kerki ra ban e continue sa hisnem na phi yu i ba la yong lon usnyu jo phi ba ro continue sta hisnem tama de shupat ken kum tu kum ba phi ta riu bnai te phi ta man ka sngi la ne sau sin shitaiew te hanre dala yu i ba la khia pat phi ta na tang sin shitaiew ru kala long ken te la da u ha pala pat usnyu phi shpenan gam betang do tu hena hi sin shitaiew tu hena pat penlong sau te dala yong la sha ula nang yong ba unam pensau te na mal pensau bitang tu urong li te hanre la phila penlien pat kitu ki jing bam ki bang ong phi ka jing hap nyu ru kala duna te kini bata dawai mi nyu ru ki penlien ni kitu ki ja jing bam ne em te kemot pisok kan dala mi nyu unam hap shu kan hanre man ta ro phim ta bam ro phim ta bam ro phim bam te bam ro phem bam ta te ka pendong man hap yang ki nyu kan te pen melin lupa ki jing bam ta artat te nyu jo phi un sane tang pala da umpat scam pha tang arsnem ro phem patta phi e no tu saha phi kan te na martang ki jing bam ro unam patre kam ra phi kum to ka shimpor ta ka jing bam le ka shimpor ka dang kam kloi kan ka ta ta bani ka to bam manga so thu ya le de bang ha bang bam ki jing bam ki patte ka shimpor ha re ki ka ta nga i ka kham kloi te kamot onda phila ta bha arsnem te ha ka ju ka por phi penlin ki ru kom bam tu nyu jo phi ro nam hap shure da phi ko ban e ha ka no ko por da phi ko ban ta pa da ko no umphniang te phila ban ta kan tam bam de kan ta gol mar pa ki umphniang pe ki umphniang ki ba best kan ko ki olive oil kum ki tu ki amla hair oil kum ki tu onda phila ra ben ba kan te tang pala da phin penlin ki jing bam tu ha pe nyu phi ta ma kana hoi ki ong ba da ta umphniang amla te ki batai kan ba nyu nam ha ta ba ha pa ji ha phi ta ki ni umphniang chu ni pa pen mi pha shi bon phi ta uneu hena ka da ja shi shahi danga search na pa google danga pe yong ha tu upiat upmi Ñiuhlieh ki ong em upmi Ñiuhlieh re upiat pynjah Ñiuhlieh upiat upmi nyu upiat wole ta han re kam long ro pat kum ta ki babon ki la ya mi Ñiuhlieh ha ba ki ta ya upiat te namar kata ka jing ong bat ka e ka bakalong kam long te namar kata le ka e ka padan kam khana ba phinam jinja ra din ha bot te kian ni ko umphniang pat hi hi de la ki jong ki mat ba ka pmi sha ya u snyo bat la da phi ko ban ne phi ha ban pmi lu pa ki jing ba um ta khana bu snyo jo phi un ne ba phinam tan kam ba phin ta than barabor yi ni ko umphniang te la da phi ko ban ta le te kana pha shu han le yo ba phi snow thai ru te kam ju le re tang ba man ta tang shu dep ka ying ste te malumala
te nama ba kajaka thada wai ru kala pon hashtag dengan selek ini ki umphniang ki bas ki ba shutha da bo kasngi em ki bas ma ubi ki bai ai te kenang ba kitu ki ba la mi snyu ha la da kim kwa shu ban ta ki ni umphniang mi snyu nama ba ka kham sma khandian te kemut kila ba chim da ko umphniang te ada nang tu pat kila ban tie de kinu umphniang ru ki umphniang ki ba ki ba yo ban te hak ta kom pila ban le kan te tang ba pimlen lupa kar kum bam ka thia ka dem ka mobile wan nam pe mobile than ra ma ka mobile ro ka de we ka jing prakhat pala ro ka de we ka jing bom biang ka thia ka dem ka jing bom biang ka pam ka ti ka jing kum tu kan i kitu basa stage for borni ru na ba kipon pla kitu factory te ko ka jpo ka pan hap snu te kapta ka interter te ni hap hi ban sumar te handai le se phidan chiki chaka ki ba kham jinjar te pen ka pam ba tu ka jing pang panam la te ban ka tai phin ma bale ka pam ka ni le ka ni khun te ka met ka chong phi te tang ka ta hi ble ni ban kur khui philang baro yaro itra